Mar ïa tei lang man kam na kini security ki direct ki briew nongpynshong jong ngi. Kini ki ïoh contract. Kini public. Ïoh order kan. Na ka i, na ka senior na ki. Dik ong em sha ka sapun pat sa i kawei. Em ka teng ba ngi long ïoh khubor ba phi la phone ïa u seng samla baroh. Hynrei u president seng samla u la phone ïa ka in charge. Ma ka in charge ïa u ba ïa u president. Oi. Ong ïoh order na poh Shillong Golf Club. Na ki directors, board of directors. Ong ba la ngi la ïoh order, ngi ong ka i ka kot. Namar ha ka kot ba pynbna phi la ïohsngew, ong ba ngi ïohsngew. Ki wan da pisa man ka sngi, ki wan man ka step. Tang da sngi. Em namar ngi na ka liang ka shnong bad ka Golf Club ngi ong ba tang ki nongshong. Ka Golf Club ba ha u bot ka Golf Club. Ni ban sha. Ngim dei ba wan man ka por, phi ïohi hi, ngim dei ba wan man ka por. Shisien nano eh. Shisien ba kren heh eh ïa phi. Hangne? Mano kine ki step? Kita ki ong beit bym shah, bym shah. Te ngi ong kong pyllait, pyllait ngi ne tang shi tang, tang to ngi la wan. Ki ong beit em, te em. Em lei lei, ïa kata em lei lei, ba kine te ki ba ki te ki ma. Ki te ki ïa ki te ki. Em lei kata long namar ba lada ka board of director ka pyneh kumne, ngi kum nongshong shnong. Ba ki nongshong shnong, ba ki nongshong samla, ba ki nongshong shnong. Mynta ngin ïeng kylli ha ka shnong haduh ym pat wan na poh Shillong Club ban wan kren hapoh ka dorbar shnong bad ka company ka Golf Club. Lada ym wan ngin mynsiem ma ngi ngin khang tala ïa kane Golf Club. Bad ngim shah ïano ïano ban rung haduh phim pat wan pynbeit. Kane ka dei ka message hapoh ka board of directors jong ka Shillong Golf Club. Sngewbha lada phi kwah ban ïatreikam lang bad ngi ka dorbar shnong Golf Link bad kine ki dorbar shnong kiba marjan marpa, sngewbha wan na ka lynti ale ngin ïakren. Lym kumta haduh mynta ngin ym shah ban rung ban mih ïano ïano nangne namar ba ka long palat ka jingleh donbor na poh Shillong Club ba phi wan command ïa ka dorbar shnong, ngam ailad hangne poh shnong bad ngim ailad ma ngi ruh kum kumta nongshong shnong. Ngi bad ka dorbar shnong ngi ïeng kylli bad ngi support ïa ka shnong bad ka seng samla ba ngin don ryngkat. Bad ngi la ngin ïa phone bad lada ki ma ki ruh kim suidñiew ïa ka shnong ngim shah. Ngin pyni lada phi donbor haduh kano hapoh pud san ka dorbar shnong wan. Wan shuwa na nga, na nga shuwa. U Bah Rocky Hek. Abiang. Mynta kine ba la dep shuwa ïa kane ba kin kiar ïa kane ka fencing hangne ïa kane ka Golf Club baroh ruh ngi la i shong ngi la i pynbeit. Mynta na ka liang ki director ki pan jingïarap, na ka liang ka dorbar shnong ki pan jingïarap ban pynkiar lang ïa kane ka fencing ban ïarap. Te na ka liang jong nga ngi don lang bad ka committee ngi ong to phi kiar mynta ka jingbha ba ki lait ba kin rung ki khynnah ban die drugs ban die, kane ka jingkiar jong Golf Club nga ïahap. Ka bha palat. Balei ki donkam ïa ka maintenance ïa ka madan. Te ma shuwa ba ngin ïakren ïa kata nga la ong ba na ka liang ka shnong Golf Link ba kino kino ki nongshong shnong Golf Link sien ba ki rung hapoh madan dei ban long entry free. Ym dei ban shim ka fees ïa ki, balei kane ka jingïaid jong ki nongshong shnong jong ngi Golf Link kam dei la dum mynta 50, 40 snem mynshuwa ki la ïaid madan beit. Te mynta ba la kyrkieh ki shu kiar ïa kane ka fencing, ka jingkiar ïa ka fencing ruh nga ïahap ka biang ïa mo. Te ba kim dei pat ba kin ha ban pynlong business ïa kane ïa ki nongshong shnong Golf Link. Ïa ki nongshong shnong Golf Link ngi la ong ba kim dei ban shim da ka pisa, kan long free beit. Te mynta kane ba la dep ruh nga la ong ba kin ai da ka jingthoh. Ba kin pynbiang da ka jingthoh ba kin pynbiang da ka jingthoh kin ai da sha ka shnong, haduh mynta da ka jingthoh kim ai. Te ngi mynta kane ngi la thoh Shillong Club. Te haduh mynta um jubab ïa ka jingthoh jong ngi. Te lym kumta mynne mynstep ruh la wan complain da ki na ki nongshong shnong jong ngi baroh ba kine ki baroh ki pan da ka dor, ki pan da ka pisa biang. Te dei ta ka daw ha ka jingdom mynta ngi la wan lang na committee baroh, ki seng samla bad ki nongshong shnong baroh ngi la ong ba ngin pynkhang noh syndon ïa kane haduh ki pat ai ngi da ka jingthoh ba ki nongshong shnong jong ngi ba hangne hapoh shnong Golf Link, nga kren tang ïa Golf Link ba ki ai ban rung free. Balei ngi kren tang ïa kane ka shnong Golf Link la jong. Ïa kiwei kiwei ngim lah ban kren, ngim lah ban interfere baroh. Ngi kren tang ïa shnong Golf Link bad ki dei ki nongshong shnong jong ngi ki dei ban ïoh rung ei beit. Lym kumta ngin pynkhang noh. Kine ruh dei khein bi ki claim ba ka dei ka jaka jong ki, kine kim dei ka jaka jong ki. Kine ruh ki dei tang ki nongshim lease na ki kur Thangkiew na ki kur Rumnong. Ki nongshim lease. Te lada ki nongshim lease kin wan leh business hangne te kam ïahap kin. Mynta ka jingkhrong ka parking ïa kane, ka jingkhrong ka bai tiket hangne. Ki don ym don kata ka trading license jong ki ba hangne ba ki khrong pisa ruh. Te dei da ka daw na ka liang ka shnong te ngi la kren beit kaba mynta hi ngin pynkhang shi syndon ïa kane. Te kin da la wan sha ngi ban ïakren, ngi sa pynbeit ïa kaei ba donkam. Mynta shipor ngin pynkhang shuwa ïa kane ka jingkhrong pisa.